Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Hanyotrap Youth Council hakala sngi ublay kalalit pan jingshai no Officer on Special Duty ka SSA SEMAM halor ka jingbu Kyndon banaki khatar ngut ki Ophisar ka Meghalaya CM Lead Fellowship Guidelines ka sarkar kan Thung saungut gibreo nabar ka Jylla wat prangut napo ka Jylla. Habakran si nong thok khubor u President ke HYC u ba roi ko parsendam uloong bagajing Pyrshah ke HYC ban Thung saungut ki Ophisar ha ka Meghalaya CM Lead Fellowship Guidelines kadai namar bahagapor penbenalat kam ka sarkar ka khlem kdo badan kum kata ka Kyndon uba roi ule thu e ka jing thmu jong ka sarkar ban Thung khat arngut ki Ophisar ha ka Meghalaya CM Lead Fellowship Guidelines na ka benta bane Trelang bar ki bor district samagra shiksha DERT schools nong hikai bat ki bor shnong habo ka Jylla khnang ban kentiu ya ka puli ka puthi ulong baki samla trai Jylla kindai ki babyang tam ban shimti ya ka kam namar ki khamtep bha ya ka jinglong jingman ka Meghalaya ka riti dostor ka ktien ka thle bar ka jinglong jingman habo ka imnang ka salang ka HYC ka kwa ban kran shai bakam Pyrshah ikiwe ki kertong na kiwe ki Jylla ban yakhun ka examine thap kam habo Meghalaya hendai ka Pyrshah ya ka policy ka batmu ban penduk kam ki samla trai Jylla ha ki program ne scheme bakershan hi da ka sarkar Jylla loong uba roi habede batgani ka HYC kala dawa na ka sarkar ban bishar bnya byang bat ban wanra ajing bin kala ha ka fellowship guidelines dak ba wengno ya ka Kyndon balamang kerpang ban Thung saungut ki Ophisar bar Jylla. Yang jong kaseng menda kasengi wan bani kendu yo Officer on Special Duty jong ka SSE semam kepada State Education Mission Authority i Dr. Andrew Wajri ban penpau holor ko kamat ya ka bana kalyang jong kaseng ila yo ka jeng ujor na ki kun samla kepada ki trai mulum kuman chu pentep mapi ka sarkar Meghalaya kala penmi ya kawai ka recruitment na ka benta ban tap kam ya ki khat artli kita ki fellowship ki balatip kum kata ka CM Lead Fellowship lane ka Chief Minister's Leadership in Education and Development Fellowship na kamta khat artli ki post haba ka jing thmu jong ka sarkar ka long makini ki fellow lani kini ki ban cha Thung ki khat arngut Kyndon hamanla ki district jong ka sarkar jong ka Jylla Meghalaya bakin ya Trelang haringkat bat ki tenak trikam jong ka sarkar la kalong ka district administration la kalong bat ka SSE la kalong bat ka education department kum juru bat ki stakeholders ki ba fair kumno ban pentikna ba ki scheme ki ba fair jong ka sarkar Jylla ka baidei ba ka tenak puli puthi on pentrikam lane la dalap ya kanu ka jingdona lane ka jingdon kam jong kat kum ki jingdon kam jong ki jaka hakikat artery district kini ki fellow lane kini khat arngut ki ban shat kam kin long kum kita ki nong ai khubor sya ka sarkar bahang ni ka duna ka ni na ka menta ka ni ka district kini ki initiative ki ba ka sarkar kha ban sim ba kum ta ter ti ha ubnai mi ba khado lane hujun jong news nam ka sarkar kala pelat ya ka advertisement na ka benta ki khat artery ki post jong kini ki fellow hakani ka advertisement la shukhot ban ong ba ki bala ban apply kinde ki samla ki bala pass ya ka postgraduate in any discipline lane ki undergraduate with 2 years experience haka public policy haka education sector bakum ta ter hadin kata kala don ka proses ya ka selection committee kala shim hadin bakila ayo ban pediang ya ki application form haka arp sautrik jong mentau benai kila penmi ya ka list ya ka list haka bakila short list kumasan pungut ki samla ki ban wan shim menta haka personal interview ya ka ba on con haka live ho but live trik jong mentau benai but yakini kisan pungut kat kum ka jeng sotho ka jong i kalong ba kila pha ru ya ka email yaki personally but hakata ka email ka ba pelong ingi banginwan ban yakendu yo new officer on special duty mata singi kalong ba hakani ka email ka bala pha sekini kinong apply yaki bala shortlist ban wan ka interview ka live bala twitterik kila ong ba the final selection of 12 fellows hakaba ka jingjit yakini ki khra arngut prangut na po Meghalaya but saungut na kiwei pat ki Jylla will be based on the interview document verification and fulfillment of eligibility requirements. Kumuchuang ipi haka advertisement om shim la kado om shim la ong ba naki khat artli ki post pratli ki post on bu nam ta ki try muluk but sautli ki post on bu nam ta ki bri ki panapa ngi solungo ruban i ban yo i ya kaniki email ya kabala pha nakata ka team CM lead ko ka Meghalaya CM lead fellowship program
jong Government of Education cha kini kun samla ban pentip ba sautli ki post la de ban bu lepa nam ta ki beri ki panapa pi ka CM lead fellowship program ka de program jong sarkar Jylla pisa la be da ka sarkar Jylla da ka sarkar jong ni tingim so thu ke ka nongrem ke ka rational ke ka reason ba hakapor bagi pha ya kanika email kum bakalong kat kum gajing tip ka jongi ki ong ba sautli ki post labu na mta ki beri ki panapa de alor kata ka nongrem kum ka seng ilawan menta ka sngi ban tho ya ka shiti ya ka jing shisha ni address au chief minister lengba OSD Officer on Special Duty jong ka SSA but State Education Mission Authority ban ong ya ka sarkar Jylla ba kadai ban weng mardor ya kanika Kyndon ka balabu lane ka balapan pau ban ong ban kini ki kharartli ki seat sautli ki seat on ai ki beri ke panapa kaseng ka kwa ban keren ka basai ba sarkar Jylla kamdei kadei ban sothu ba kum kini ki project lai ki badei ka pisa kadei ka jongi kum ki nong jong ka Jylla bei pisa ka pisa jong pat ba jong ki nong jong ka Jylla ka baar beli hadu kat nungi kum ka Jylla ngi dunai ki khon samla ki bala bit ban tre ya kani ka kam fellowship ka ban khamtam ya ka kam ka ba kini ki beri ki hak ban let ki thai nong Kyndon ki hak ban let ki stakeholders ki ba fair ki local authorities ki hak ban kendu ya ki kmi ki pa ya ki noi kai bakum ta terten ka badon kam ru kalong bakin so thu ya ka jinglong jingman jong ni ka Jylla ka jongi ki hak ban so thu ya ka geographical condition ka bangi ngi shong isa kumnong ngin penting kena ba ubri ubawan kiwi ki Jylla un so thu se tin garu la da ulet chapok garu banya shong bat ki tu ki trai snong tu un so thu se ya ka tin khasi hang ni hapo khasi ban jan tel slani un let chaboy bat kum ta ter ka badon kam ka de ba ki bri ki jongi ki hak ban yo ek ni kam kram ba ka sarkar Jylla la da ka snai ki policy kamut kan yo ki feedback ki babyang ka baar ka bangi ngi bu ro ka jing Pyrshah ya kani ka jing penmi ya kani ka jing pha ya kani ki email ban pentip ba sautli ki post la jet labu nang ta ki beri kumna bar kalong ba pi kumanga ong pi ngibun ki kun samla ki bade ki try muluk ki balang qualified te balik ke sarkar kan ai men jak hakajaka hakum kani ka por le ka bang ki kun samla ki hiran ki myo kam yo jam ki jaka bikin ai men sim kin encourage ki jongi bikin tap ikini ki kam bat kin yo ro kani kam ikini khat artli ki post ki ong penban banwan ra de ki beri ki manapa haduk kat nungi dunai kita ki kun samla te ha ka jing ya kendu ka jongi ban ai ka jing tho hu OSD bon ai ka jing tho chief minister hadin mangila pen i ningkong e uang mangam don jing tem nama uni OSD de ma u ba pha uba long kum utau officer uba dile kanika ya ka recruitment uang ba kamdon kum kata ka email ka bala pha sakini ki kun samla la ne kanu ka rai ka ban ong ban kini ki khat artli ki post labu sautli ki post nam ta ki beri ki manapa reha bangi pen ipat ya kani ki email ka bala pha syakini ki nong apply kam buang ya kani la don balik bakala manur khlem ka jing tip ka jonga amut bulange ula kubur baka don ka jingle shalak jong nur ban pha ya kani ki email syakini ki nong wat kam kamut ba don benta manur ki ba pha ya kani khlem ka jing tip wat jong ka office tu tena kaliang ka jong ula da ban kular yangi ban ong ba ya kani om shem la approve da education department la ne da office ka ba deal kani ka kam ula ong ru balada ula check ru ka email ka jong bo ha bo ula check ula baka don ka jing pha ka bakum kani ka bo ong ka de ka jing bakla ka jing le start jong nu te ka bana ka leng jo ka seng ila ong bala ka don ka jing bakla la da ka don ka jing le start jong nu ma phi menta kum officer bo shong ka shuki bo pet yang ne kam pi dei ban pen bet no ya kani balada pimpen bet ngilada ban ongru lada pimpen bet ya kani nakaliang jo ka seng ginom ailat baka interview process kan ya ka live ho bat live witrik lada ka sarkar kam pen bet ya kani jing bakla lada ka ong ba bakla di ban pen bet jing bakla lada ka le khnang ru ka de ban weng ya kani ka Kyndon ka ba kan ong ba sautli gi seat nang ki khat ar seat on ai ki beriu ki panapa ya kata nakaliang jo ka choice nginom priang la nuru balada kim weng lada kim pen bet ya kani bat kim ai jubab ya ka city ka bangi kum ka seng ilabu ahmad jong ka office jong OSD bon pha chief minister ka seng ka nom sha ban penya ya ka interview ka live ho ba live witrik nam ta kini ki kam tiula ong ngi ba ai por u shisngi arsngi un sa ai ka jubab ka seng bat un pen bet ya kani jim pakla tingen ap ka ta ka por balada ka sarkar kamle ya ka e ka badon kamle la ni ka office kamle ka seng kan kren ka basai bagi nom ailat ba ka interview process nam ta ni ka kam kan ya ka live ho ba live witrik jong matau pala